te hakne kapor ka bamtang ulam bian shpi ka wei ki jinga thukana ka basnu tanat bat ka basnu melung bat ka basnu sen ei ba shphang ko wei ka long kumi ka bala sha yak ban penyap no halau ujong utanga ujong ka kana ki jingjia kala jia hapo ke Eastern West Khasi Hill District hakisngi ki por ki bala lek no bat kana ki jingjia lo ong kala jia ka wei ka mid Christmas hakabaki brew ki snu tanat ikaban let snu bahai ke jungwan ng brew ke jung try jungi Jesus Christ bat ka deiru ka mit ka bakanca ba namar ba baro ki let ikaban let snu tanat namar ka Christmas ki sngi ki por ki bamenswa kalong ka Christmas ka bashit ka basngan ba bat ka ei ka balaja hadien ba uni utanga ujungka ulawan po ka yin ka jungu ha ka por khandai baji ula ya wer ya ka bani let snow tanat ikaban let snow baha hakum kani ka mid Christmas ikaban di yakataka kiat kaba mau ulawan ra bat wala ya wer yal ka jong ka tanga ikaban di snow baha yakataka kiat bat kani ka tanga ka jong kala kantai namar bakalom ka kantai brio kam day ka bakan di yakataka kiat bat ka jong panbor ka jong mar ong ba baro ki brio hakani ka mid ki ju let snow tanat ikaban di snow bahai ka kiat hakane ka perthei hi bro ka wei bat ka jing ek ki jong kai kala di ikata ka kiat bat haten bakala bu aj ba uli ya wer ya ka bani lek kai hakata ka met bat kala snow lingo ba hakata ka met haka por khandai tam baji ulek lani ulak ong ya ka ya ban ya lek kai bat kala snow lingo bat ka jing ek ki jong kai upan kila ya mi na la yin ikaban lek snu tanat hakata kamir bat ka ei ka belajar bat ka ei ka basnu si laom ba uni utanga ujongka ula lek ikaban IT kini ka tanga ke jong hakita ki wei ki parlok ki jong ki badon adu riu nyungut bat ringkat bat bat hadien ba ula lek ikaban IT kila lek ki kam oria bat kila bat bori kini ka tanga ke jong bat kini ka longkemi bat hadien kila tep kita ki baro kila penyap no ikan kalong kumi bat kila wan lam ikan kalong kumi hajan yin jong kahi mar hajan yin jong ka don ka wei ka pung dok khan bat kila wan ikban bret hanta bat hatin men step kini ki para ki jong ka kila ki na jing thia kila yu i kan ka met yap ka bala per hajrong pung hajrong ka taka bat kila yam bat kila len ya bat hadin kila lek ikban wan bat hadin ba kisnong ki thau kila wan ki batan ki ka met yap kila syam bakat dei kan met yap chung kan long kumi bat hadin kila ai haka kti chung ka ai bat kila lapru bu dei utanga chung ka ubala le kan ka kampo jaj po rati bat long la lam yu bala set yu hapo ka ying bandi te tangki ni ki kantin ka khandiat khu blai shibun